Hai perlok, kane kadi ceka kabaki khot ka Strait of Hormuz blockage. Karukom lek kari Iran, da kaba blok ya kane ka ceka. Kabakim, lane kelanti kabakim ba, kaya da bahai kane ka ceka namar. Ha kane ka ceka, bon ki paj umpniang, bat ki tangki umpniang, bat kalong ro kabakador ba. Kawai keling, kabalek, kawai pat, kawan. Menta ki kontrol ki ne ki lai teli ki dalonong, bat ki pembiang yi ki jing apira, da kababo ya kawai ke network bankar, hapok kendeu. Kane kala banile persya ya ki misal, neki anti-ship. Balai kari Amerika ka simching charba ban secure berkelar stage ka neka ceka kat ba ka IRGC kam pendem kam da ka link ka bahe Henry ka pendem kam da ki link ki barit bat kila ban launch kumbalai spa san degree kala ban atak ha kana kono por kana ka penshitom ye ka US ban yo rong ye ki link ki bahe Henry ki sipai jong kari USA ki hab ban ile persya swai ki neki dawlanong bat kari US ka pemthai bom swai ki neki underground bangkar da ka ba pendem kam ye ka chingthai ka bahe kumba arajar Arspa revenue kilogram tengini page saka Middle East menta aduk kumba RV% kelada blok ya ke all transport na ke umpniang kum ke LPG gas ki player ke bahe menta kum ke UAE ke Qatar ke Bahrain Saudi Arabia bat ke Iraq wat ke Iran ya lade ke senia tang hakani ki ceka bakim lana kana ro koridor tengini page wa ya kini ki ceka ke balada blok haka ceka barit ke long kumba he tang kumba live kundai kilometer lane ar kundai nautical wide bat kini ki kuslan gilong jong kari Iran. Pada kane ka ceka kalong riat bah, bat kane ka di ka ceka kapaya dapat po yaki bangkar na ka banta ki misal launcher plus ke Iran ka kontrol ki ne ki lai teli ki dawlanong kum ka kishim ke larak ka Abu Musa bat hakine ki dawlanong ki po yaki tiar ki ba ai chingida ne ki defense system jong kari Iran. Hakane kalenti kilong ke batat bahado kata namar ko umru kolong ka bacheliu hado kata bat ki mau ko bahe bat kum ki we killing ki bahe ro ki sim chingchar ba ban lej hakane ka ceka namar ka pan blok ki we killing bat kumba armitar white shakman bat kumba armitar white shadin hakane kalan kidon hakbar zone lada kinong atak ki ban na kaling ka bahe ne ki karko bat hakane ka bol ki na shukam Andrei ki kita tik jong ke Iran ka ba penut kam hakane ka jingjia man ya dai kini ki ceka jongka na ka banta ban khang no Strait of Hormuz ka haban control swai kini ki dulnong ka IRGC ka pengklan bhai kini ka opos haman la ka ceka bat kilong ki bama ba manta hangne dei ka be ka ceka kata ka dei kalarak ka don rendang Strait of Hormuz bat kini ka peseting yek international ship bat ka IRGC ka la ban atak ka por babiang yek ling ki ba klam ai permission da kari Iran lada ki ling ki ba he ki kwa banile persya yek ne ka cekaro kimla na mar ki drone kila up lupa kiling ki baret kila saudong yek ne ka ceka bat ki sipai duriau jong kari Iran hakane ka ling ro ba he ro kim klam yo porsho ban ya da na mar kiling jong ki la tawer da ki ling baret da kane ka link ba ha ka pen speed kin atak ka namar ki don ye ki speed boat dan ye kita ki link barit ki ba khlan ki bat ki ba speed ba ban ya ne wan sa ka ceka kwishim ka ba long ro ka ceka ka ba sak sipai jong kar Iran bat hang ne ki don ye ki defense system lan ne ki heavy arsenal lada kalarak ka long ka rendang jong ka kwishim pat ka long ka ternem kane kwishim ro ka long ka ceka ka ba hetam ha ka Persian Gulf pat hapok khandeu ka don ye ka anti missile pat ubangkar at kum upishim la desainnya kanang banile persya yaki misal kibawan na kaling ka bahe long kum P-15 Hermit par udon ro yaki drone bat ki radar ro kilong ki ba detect bahaya ka jingjia kabalai pat kadai ka Abu Musa kalong ka wake opos ka balokit syasap ngi bat kalong ro ka cingkang ya kari Iran ki radar hane kila ban tip na detect yaki warship na kiling haswa kiling bahe kin ban syakane ka ceka hakabana kong ki atak ki killing ritual ka IRGC ki lej buri yalade hadin baladep atak ya kan ne kaling ka bahe bat kin sasdang na ka machine gun bat ki wan ra sa killing rit bat control da remote hapdeng ka ne kaling bahe bat kabalai pat lada ki sipai ki klam atak ro Henry ka air defense jong kari Iran kan atak Henry kini kiling bahe ki klam do ya ka jingkermen namar ladon lepa ki ba monitor ya kini namar ga USA kala mkrel pa aswa ki karko ki cross ya kane ka Strait of Hormuz ki link sun kila detect shwa bata husiari ki misal jong kari Iran aswa kane ka link red jong kari Iran kin atak ya kane ka link ka bahe bar uneu deu bangkar ba persya ki link ki ba klam ai jingbet da kari Iran Henry ka US kan pengtei shwa ya kine ki bangkar